Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Khubor ki parlok ki bajupet bat kashan ya ka channel Bakongsan Hima mangai Christine Sun ngawra shapi ki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Superintendent of Police ke East Jati Hills District Klirian Ujakpal Singh Danwa hau kerwa Khubor lapentep bah janmi jong ka khatsan tarik ujemang arajar arpulai ha kapor kumakat weshi teng AA ki pulit kelayo e jingtep bakwe ke brio ke bakarteng kal heng nei wasing son lai pesan sedem karta ke bana Manipur haringkat ulok jongka ulal rolu mar lai prasnem ubana Assam kilakit yo mar bian ki pulit kelayo jingtep bakini ki arngot ki wan nasil char da ka bus ke badan yo registration number AS not away LC Hinyo Henry Southway kabayat na lenti Klirian. Komta ki kanhuan jo ka anti-narcotics task force haringkat ki pulit ka thanat Klirian. Mario yo jingtep kila penlong ka jing upstream. Bada ka step jo ka country tri ujemang arajar arpulai ha ka por komba arla laksan. Kila pensange bat talasi ya kani ka bos. Shosho la ya thuru baha ka jing talasi lakyam no ya ka tegal hingnei wasing son bat yo ulok jongka balalam na ki ya henry tli ki sindok ki badan yu drug heroin u badan ni ka jing khya ka ba henry pusan point khandai gram ka wei ka mobile phone bat ka pisa ka bakot 1,000 tingka. Komta ki pulit kila penrung no igini ki arngot hapo jo ka NDPS Act bat pengat kat kumki kendon an haringkat ke jingdon nang kinang sakhi uba arden mela besayomat ulapan syai ha kabayde ke jing sapriang kedur bala lang bat uba amazing kurba bat mun ke bala mud ba uba amazing un saya so bat ke VPP ulang ba jing sapriang kedur kamde ba uban ban penya so handai ke dei ke jing ya dei shibahai ngasem bat aduk mentan po so yang 4 don dekat nak seng VPP hakoi bat kalyang uba amazing kurba ulang ba kedur ba sapriang jong bat u president ke seng VPP kadai basyon mansakan mau amalit peniso baka VPP. Uba amazing ulay thu baka taga jingong bo net ban peniso no bat ka VPP kadai ga babakla balada teru uhaban peniso bat ka nuka seng un pensyai shwa shakipat ba. Uno mikmat kono shalong constituency uba Adelbert nongrom habakren ha jingalang kalan mongor kabala penong daga seng VPP menha ka khatnyo trik ujemang arajar arpulai ulong baka reservation policy kamde ka jingkwa handai ka de ka jingdon kam bat ka hok jong ka jat ben rio hagate ka singi ba Adelbert la therek sarkar MDA ka baar re ka baong wat nom le kai ya ka jingem bat kalawai jong ki khun samla haga jo ka por ba Adelbert la ong ru bala dala shai ki khun samla kira de ki tiar pen men saw bat ki tiar yasian haban keno ya ka sarkar MDA ka baar nalor ka tao ba Adelbert la ong ru ba kinong yalam ha ki seng phalang bat kinong yalam ha ki seng le no kila klet no ya ka deity bat ka jingkit clear anda kila let room syapo secretariat bat ki penlong ni ki jiki tang bat pauna ki long nya kali kamay jong ke East Khasi Hills District ki badaya po ka shatri jong ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association kila penbana ka jinga sange kamay manha ka khat khandai tarik ujemang arajar arpulai kum ka dak jong ka jingsha sho jong ki nong nya kali kamay ha ka janmi jong ka khat phra tarik ujemang arajar arpulai ha khandai lan Habayakran ba General Secretary ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association o Alquist Kharbani ulai thu ba kinong nya kali ki ba kamay ha khandai lat kin sange kamay men ha ka khat khandai tring kamande tang hapo khandai lan ba kila maha mi ki barjala ki ba kamay taxi ba kimde banwan cha khandai lan ha ka khat khandai tare ujemang arajar arpulai USP ke East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger ha ka singi tho ding ula pentip ba ha ka bayade ba ka jingsha sho jo ki arut ki samla ha ka mi jo ka singi pale ha khandai lan ki pulet ka special cell ke East Khasi Hills da ka jingirap ki pulet ka nong ba Guwahati klayo ka mesan wet ki brio na Guwahati Assam uba nong tenger loong ba ha ka mi jo ka khat pratrik ha ka por shipho arpho uyo bor lang lingdo arpinyo snam karta na kasnong jongsha ba ruban shai sim arpusan snam karta na light kor kila sha sho ha shiken hun kirunar bat kini ki samla kila mensaw balay lami ki civil hospital Shillong manyo ka jing sumar USP loong ba ki pulit kila penrung da ka jing ujor ha thanat sadar bat ka jing toket kalayan deha ka jing toket ba ki pulit kila ithu ya kita ki sanwat ki brio balalet kemno ya ki na Guwahati kinoket kam ka Voice of the People Party menha ka khatkandai trek ujemang kila mi no na ka jingalang ki sengsan Hima sima la ni ka tak all party meeting kabla penlong do menteri rangba u konret ki sangma ka jing mi no kini kinoket kam ka de namar ka jing bam hon ni ka jing yakran namar hapo ka jingalang la kran tang halor ka roster system balakan tat no ya kamat ban yakran halor ka reservation policy harian ka jing mi no kinoket kam ka seng Voice of the People Party na ka jingalang ki sengsan Hima sima
na kaliang menteri rangba o kondret ke sangma loong ba sengotu e kejingmut jong ke VPP namar kide maki ke bawan rakyat kamat banya kren halor ke reservation policy par anda ladap banya tai banya kren lawan rapat sai ki we kimat menteri rangba loong bukum kinong elam kide kinong elam ki bakit kli na ka benta ki pat ba bat ke jela bade bandon ke jingya sengotu ba ki don kimat ki balak ban kta e ke jingya dai jong ki jat menteri ki ba po ke jela Meghalaya menteri rangba ke jela o kondret ke sangma men ha ka khat khandai tari ujemang arajar arpulai ula pentep lingba kerensan Twitter maknang man penting kena makan don ke jing pensyai halor baru kimat ki baide ka roster system en bo de ka kenhun ban kli de ka menteri ke sarkar jela ka Dr. Amperin Lingdo ka ban kentop lang ye ki dikhat na baru ki sengsan Hima sima nalor ka tahu menteri rangba ulo ongru bahadian beladap banyo e ke jingmut jong baru ki dikhat jong ki sengsan Hima sima ka sarkar kalarai ban pensengi swasipor ki jing penbena lani ki berta thungkam tat hadut dayo ya karai lingba ka kaipot na ka kenhuan ban kli da ka kong Amperin ka khat khanda tari ujemang arajar arpulai kan nong kasi ka ban saken mau namar hadian bun snam la sakhi biang yu pat berlien u balawan najan ban na jingai ban yalom hajan ka secretariat ka bre ka shlam tari kam ba he du jong ka sarkar ha ka jilla ka jingwan jong ki pat ba ka bala kot shi ki phau hajar ngot ka long hadian ka jingkhot jong ka seng voice of the people party ha ka sngi ba ka sarkar u kondret ke sangma kala panoi ka jingelang bat baro ki seng sai perthei banyak keren halor ka roster system Henry ka VPP kala dap keren shai nadu pasdang baka sarkar ka diban pensange shwaya baro ka jingthong kam thung jam tat hadu bandapen bet thamai shwaya ka reservation policy namar ka ni ka policy ba ka roster system kidan ka jingya dai ha ka te ka singi kinong yalam ka seng VPP kila mi jendat na ka jingalang ka balalong secretariat namar ka sarkar ka klem tre banyak keren halor ka jingdan kam ban pen bet thamai ka reservation policy nadu ka por kharwi biji men stem ki pat ba kilawan na keleng ki jaka shaki jaka penyang kali hajan ka additional secretariat pat ki klem ya perawat haba uslap ulawan Gilaya abet triang hadu bakinong yalam ke VPP kila dapat ajing keran bat pensyai halor ke nongrem jong ke seng hak bayade ke reservation policy. Kala don ru ke jingrai pat ba ke jingrai ken mau trai ke rikhasi bat ke jingrai pen kriat samla. U General Secretary ke seng Henyo Trap National Liberation Council u ba san ku par nong trau hau kerwo bola pha shakilat patai Khubor ha ke si tho dieng ulang pakai channel LC ke kermen ya ka bahatam na kini ke jinga kran ni sok bar ka sarkar hne ka seng kamla ban pentik kena bahadu katno kani ke jinga kran kala banya jingai la ni kan nong ka bajam namar kat hadu menta mene ka jinga kran ni sok ka bajab ka dei tang ka Mizoram Peace Accord khat khandai spa prapon rio uba nong trau lo ong balat nang ta kiwe ki jinga te sa skolar ki seng king atyara bat ka sarkar India ki poisha nushino ki shukut tang ha ki jing tho bat ki jing kular jong ka sarkar long bahadian ba kinong yalam ke channel C kilai kendu isembut menteri rangba uba president tensang kaladon ke jinga penbet baya ke jinga kran ni sok bapura la ni formal talk an sedang nadu ubana jeli kombala pau hakilat pathai Khubor nagaleng ke channel C uba nong trau lo ong ba kakwa ban pensyai pat ba ka jingwan jong ka seng shakmat bani kran ni sok bar ka sarkar kam dei ka jing pendam wat henry ka dei ka jing ang nuat bani kran songo thu jingmut bar ban ye penbet halor ka jing e ka san Hima sima jong ka jat ban riu hen yo trap kam sham dan kanu ka jing yo jing men toy shimet ulong henry ka dei na ka benta ka jing yo nong jong ka jat ban riu hi baro ka we ki dikhat ke channel C kila du lupai ki mi ki pa ki henmen ki para ki lok ki khun bar kila du lupa am tang ka yeng ka sam wat ya la ka jong ka jing im hiru la ong uba nong trao sho la ong ba ka sarkar ka don kam manweng ki jing e na du tan rai long ba don kam ka khando la ka jong namar ka khando ka de ka tanai jong ka jing im habadan le la ka jong ka khando ila banchna ya ka jong ka sarkar ban yeng la de gong ka jat ban ri ka balat luit uba nong trao la ong ba ki pat garuru ki haban sung thu bhai ka ni ka benta ba me ki ru ki don kam ela ka jong ka khando bat ka yeng ulong ba ka channel C kam kwa ba ki achek ba ki nyau trap kin ka la long sa ki we bat ki jat ban riu ku ki ni ki rong hiya ki bam don na ki jong ka khando lem ni ki bam don na ka jong ka ri hnai ki ki jat ban riu ki ba shu bun tang upan bat ki bahap ban shu phetwer pat ya la de keleng tire ki tu ki Khubor para long ni la poisha ka bakun kar hadu bang de shem yang la shem tayo ha ka ju basngi ka blai shi buan